La plie paidbah ïa ka Star Expo ha ka 2 tarik ha madan New Nongstoiñ, kaba dei mynta u snem 2024. Hangne ki don shibun ki tiar ïing, ki tiar sem, ki shuki set, ki kynja tiar electronic, ki jingpynkhuid ïing jingpynkhuid sem, ki dawai, ki dashin. Ïa kaba phi kwah ban tip, sngewbha ban wan ban peit thuh hi da lade ïa kine ki tiar ki tar kiba pyndonkam, ba long hi ki kynja pla, ki kynja jingdeng, ki kynthei ne ki shynrang. Phi wan ban da sakhi hi da la ki jong ki khmat. Ki don ki bag, ki belt, kiba long ki snik kiba paka, ba phi lah ban wan peit hi da la ki jong ki khmat. Kiba kwah ban pyndur ha ki kyrteng, ha ki, kiba kwah ban buh kum ha ki shabi, phi lah ban wan peit hi. Hangne ki don lut baroh ki tiar kiba na ki shnong Myanmar, ki shnong Bangladesh, Afghanistan bad kumta ter ter. Te phi lah ban wan ban peit hi hangne ha ka Star Expo ïa kaba la sdang ha ka 2 tarik Ïaïong 2024 bad kan kut haduh ka 22 tarik mynta hi u bnai Ïaïong, hangne hi ha kajuh ka madan. Wan ban peit hi da la ki jong ki khmat ïa kaba phi lah ban sngewhun ïa lade. Bad ïa ki dor ruh ki long kiba shong dor bad kiba bit dor lada phi wan ban peit hangne. Ïa kaei kaei ki mar kiba phim lah ban ïoh na ïew, phin wan hangne, phin peit hi da ki la ki jong ki khmat, phin sa sngewthuh bad phin ïoh ban hun da ka jingwan ban sakhi hi da lade. Ki jaiñ singthiah ruh ki don, ki carpet kiba sah ki ïing ki jong phi, phi lah wan peit da ki jong ki khmat ki jong phi. Ki don ka restaurant ruh hangne, phin ïoh ïa ki jingbam kiba phi sngewbit ban pyndonkam. Khublei shibun. Ki don ha ïing ha ïing, kim dei ban mynmiet wan mano dei ban batai ba kim dei ban pynmih. Namar ngi hap ban husiar. Kane ka por kam dei shuh kum ka por hyndai. Por mynta ka don tang ka jingwoh daw. Ki woh daw. Ngai pudai tip. Lada ki bha ka shnong ka noh noh ki riewsniew ki don beit. Te ka halor kata nga shu thah ïa ki khamtam ha ka janmiet ruh te don pahara. Katu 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 phi la ïa tip hi kumba phi ïa long mo ba skhem ba hi wat khait samla jong kane ka shnong. Te ha shuwa ban plie ïa kane te nga sngewbha ai ba ka jingkyrkhu kyrdoh khamtam ïa Bah Khonglah ïa kane ka jingleh. Kan party lane ka VDP jong ka shnong New Nongstoiñ. Mynta ngi la wanrah biang sha phi ïa kane ka second Star Expo 2024 hangne hapoh ka madan ka shnong New Nongstoiñ. Kane ka Star Expo ngi la wanrah khnang hangne na ka bynta ban pynmih fund ïa ki jingdonkam jong ka VDP ïa kaba shibun ki jinglut ha kane ka shnong. Khamtam ban pynbha bad pynbit pynbiang ïa kane ka madan bad ïa ki jingdonkam jong ka dorbar shnong New Nongstoiñ. Ngi la wanrah ïa kane ka expo hangne na ka bynta jong ngi iwei pa iwei ki paidbah jong kane ka thaiñ Nongstoiñ baroh kawei. Khlem da thew ïa kino kino ki shnong. Ym tang ïa ka shnong New Nongstoiñ lane kiba markhap ka shnong New Nongstoiñ. Hynrei na ka liang jong ngi ngi pdiang kylluid bad ngi khot ban wan sha kane ka ïew jong ka Star Expo 2024. Hangne phin sa ïohi bad kin sa don ki tiar kiba kine ki nongpynïaid ki la wanrah hangne jong ka International Expo. Kynthup ruh napoh Afghanistan, Bangladesh, Myanmar, Bhutan bad kiwei kiwei ki ri jong ka pyrthei. Ki kham bun hi ki dei na ki state bapher bapher jong kane ka ri India. Te ha kane ka ïew expo ki don ki tiar ba laiphew jait kum ki sofa set, ki carpet kiba ngim pat ju ïohi hangne hapoh Nongstoiñ. Ki tiar ïing tiar sem, ki tiar ban buh ha ïing sha ja, ban pyndonkam ha ïing sha ja, ki tiar ban buh kai ha ïing sem, ki frame dur, ki jingïalehkai ki khun jong ngi ha ïing sem, ki jingthiah kiba don lang bad ki sofa, ki don ruh ki jingbam ba har rukom, kiba don ki jingmat kiba thiang bad kiba sat ruh ha kane ka Ïew Expo. Bad kiwei kiwei kum ki jingdonkam jong ngi shibet, ki don ki tiar leather kiba ngi tip ba kitei ki snieh paka original, ki snieh kum ki belt shynrang, ki bag kynthei, bad kiwei kiwei ki tiar kiba ngi lah ban shaniah 100%. Kham bun hi kiba ïabeh ïa kine ki tiar hapoh jingbuh um lane ki kamra sum, kum ki bulti, ki dabor, ki mok, ki jingai um syntiew, ki jingpyndonkam ban sait ïa ki kali, ki tiar, bad kiwei kiwei. Te lada phi wan, phi lah ban ïohi bad phi tip, phi lah ban shim ïa kitei ki tiar ha ka dor katkum ka jingïakut jong phi na kitei ki nongpynïaid kiba don ha kane ka poh. Ne na ka liang jong ngi, hooid, ka don ki bai rung malu mala, 10 tyngka ngin shim na ka bynta iwei i paidbah lane iwei i briew i ban sa wan ha kane ka Ïew Expo. Bad na ka bynta kito ki tiket ngin pynïalehkai ïa ka lucky draw, ïa kaba ka banyngkong ngin ai da ka fridge bad ki tiar ban buh ha ïing sem. Te ngi khot ngi wer ïa phi iwei pa iwei ki paidbah jong kane ka thaiñ Nongstoiñ ban wan, ïa kaba ngi la dep ban sdang naduh ka 1 tarik jong u bnai April 2024, bad ngin pynkut ha ka 22 tarik April 2024. Te wan, kane ka dei ka lad ka lynti, ka kabu ksiar na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Khamtam kito ki bym ïoh lad ban leit sha Shillong, ban leit sha Guwahati, ban leit thied ki tiar, hynrei lada phi wan hangne phin ïoh shibun ki tiar na ka bynta ki jingdonkam jong ngi ha ïing ha sem. Te mynta phin sa ïohi ïa kitei ki tiar kiba don ha kane ka Ïew Star Expo 2024. Khublei shibun.